Kabalang Presbyterian Umsait Sning Ribhoi District, kala pelong ya ka program tengkai Mariang, rengkat bat ka jingtray lang bat ka tanat fishery Sning Range, haka nyo terik jeliu, ha ulum balang bat lum jingtem. Lasaki da ka jingdon lang ba bi lingdo DFO ka Ribhoi District, ubla syem ya ka benta kumukongsan, uba S Maulong Range Officer, kinong syarai balang, ba kentup ya Reverend HL Kongwir, Reverend RS Maulong, Pro Pastor B Jerwa, teman basan MS Karshandi, bat ki riunget ka balang. Latung da ki spa tenrai ki ding, bat la syem benta da ki riunget ka balang shenrang bat kentai, ban pendap ya ka jingtung, habaro uwe ulum. La ban kedau hang ni, baka balang Presbyterian harilum khasi ni ka KGP Assembly, lingba ka PCI, kiju pelong ya ka sengi ublay hakatayo ningkong jong benai jeliu, man lau snem, kum ka jing rakhe ya ka sengi utrai, ban tingkai Mariang ne ka Environment Day. Kali kesi ke ba ka di mau na kalang ko balang yo ban kumi kili ding ha ni ka lum di tap yo ko balang adin bagi layo ban open rek bat na kalang jo ka press kan jo ka press ni kal press ba la ai so bhai tendrai ni ai ko lek sibut ya ka department yo ka press ka bala ai kili tendrai ding bagi yo ban tung ha ga di sisa lila perkhat na kapta ke jogani kesin kalong ban yo ban perjangam biang ya kini belum di bala sindan kene kum ka jing ai jing mut la ne ka jing kentu ya ni baro ki pada nonsok nong ni kum ka balang bat jong ri hi baro koi kalong ba ni ya kiar kat bala akabede na kapta ban thang kulumari kilom kiwa ai ki khalau kitab namar ba kani ka penjat ya ke jing long ya kamai mariang ka bo boleh la penlong ya ka bada ku poro na kalang ka balang di don ha gani kesi ka balang kesi ka bakarpang ka ba na kalang jong ka sinat ke demi sinat ni demi kala ju bu ya gani ka tayo ka ban kong jong ban jun man ka sinam bangin yo ban pun kan mau ki khun yo ka balang bakin kan mau ya gani kesi bakin burom ya gani ka mariang bat ban air ke hikai bat hile ru ki honest program na ka bata jong ka dia dei ban kuno ban hikai ki khun yo ka balang bakin nang ban sumar ya kan ka mariang bakin long ki ba dibru ti belai bat di bala ban pendek pensai ka mariang pada ju ko poru bagi yo ai di kwai ki sia